Subscribe ïa u TV Voice Media ba phin dup ïohi kiwei pat ki jingpyntip bad kiwei ki jingjia. Shitom ba peit da la kam kumne, ngi ngim ïoh kam shuh mynta. Lada kane, kane nga ong ïa phi, 33 24 lei bor ba ngim ïoh. Ka kam pulit kaba lait ma kane 3009 e don bok ba ïoh markhajuh. Lada ym dei ba ïakhih ma ngi, nga tharai ngim ïoh tang 500 600 ruh ki khynnah Khasi ji. Ko ki paidbah, ngi la ïakhih, ngi la jop shiteng, ne ong em. Lada kane ka sorkar kam pyndep wot wot ïa kane ka expert committee kumba la kular ïa ngi, hadien ka MP election ngin ïakhih biang kum ka Voice of the People Party ïa kane ka reservation policy. Ngi donkam ba ngin ïakhih haduh ba ngin ïa jop ka jingdawa ka jong ngi. Bad ka dei kata keiñ kaba pynlong ïa u paidbah u long kane keiñ ka dei ka seng kaba shisha. Mynta ka pluh ka mynsiem jong ki paidbah, ka ing ka mynsiem jong ki paidbah, ka kmen ba ka don ka Voice of the People Party. U paidbah u mih ryntih mynta um lah shuh ba pynkhang. Kat shaba leit phin leit sha Jaintia shuh u paidbah u mih ban pyrta prah. U ki khyllung ki khynnah ki bym pat tip ïa ka election ki pyrta prah. Balei? Namar ngi ong ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ka jingjia ryngkat, ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Bad ka dei shisha ka saiñdur ka jong U Blei. Nga mut la kut kato ka kam shakri paidbah haba nga rem ha ka snem 2018. Nga la noh mynsiem kum u briew, nga la thew ban ym ïaleh shuh. Hynrei nga poi pyrkhat ba ka jingim ka jong nga ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. U Blei u la tyngkai lypa ïa kine ki rangbah, naduh u Doktor Ricky A J Syngkon, u Nongkei Nehu, u shakri jong U Blei uba pynlut por ïa ki kam shakri U Blei. Nangta u Doktor Batskhem Myrboh, u nonghikai NEHU. Nangta u Babu Bryce Sarwel Marbaniang, u MLA jong ngi na Mawlai, u nonghikai hapoh Saint Therese College. Ki bun ki nonghikai kiba don bad ngi mynta, kiba hikai ki college, ki bun ki riewstad riewshemphang, ki proh jabieng, ki riew don burom, ki riew kiba sngewkhia ïa ka jaitbynriew, kiba don ka jingkitkhlieh, kiba don ka VPP kam dei ka jong u Bah Ardent marwei, ko ki paidbah ba ïeit. Ka Voice of the People Party ka dei ka sur ka jong u paidbah, ka jingthrang ka jingkwah jong u paidbah, ka dei ka seng ka jong u paidbah, ko ki paidbah. Namar kata ka daw, namar kata ka daw, nga kwah ba ma phi na kane ka dong ka thaiñ phin ai ka jubab kaba shai. Wat pynsngap ïa kito kiba wan ban rung, ban pynrung da ka mynsiem sngewdong, sngewshnong, sngewthaiñ, em. Ngi long kawei ka jaitbynriew. U Doktor Ricky u dei u Khasi. Mano ba ong ba um dei u Khasi? Lada um dei u Khasi um lah hi ban ïaleh election lehse, ngim pdiang hi ban wan ïaleh election la ki jaka Khasi. Te namar kata ka daw, ko ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi ba ngim dei ban pynsngap, hynrei ngin mih ryntih. Bad nga kwah ba phim dei ban leh sting. Bad kaba sngewphylla ka long ba ki briew ki lyngngoh mynta ki ong pat ju don MP election kaban shongshit kat kane. Dei ne ym dei ne? Balei? Namar ki paidbah mynta ki la kwah noh ba kan wan noh ka election. Ka mat dei ka MP, ka mat dei ka MDC, ka mat dei ka MLA, ngi mynta ta hok prah beit. U paidbah haba nga peit mynta te, ngan ym bakla ban ong ba man la ka polling station u budam jong u prah un dkhoi un khuid rong beit. Un dkhoi un khuid rong beit. Ha kata ka por, mo sensei ki machine, ha ka por ñiew, nga tharai ki candidate kin phai noh sha ïing kin ong, ym long shuh, peit ngam tong tai budam la dkhoi te ma. Ngin ïa ñiew ïa shuh. Kata ka dei ban long wat nangne na phi. Wat wan nangne tang ban peit ïa u Doktor Ricky, hynrei wan ba phi don ïa ka jingkitkhlieh. Te namar kata ka daw ngi sngewthuh ba ka dei ka saiñdur ka jong U Blei ba ngi, kaei ka party. Mynta ngi don kawei ka sur, kawei ka jingmut kum ki nongïalam, ngim ju don ka jingïapher jingmut, ngi rai da kaei kaei kaba pynshong nongrim da ka jingstad ka jingshemphang. Ko ki paidbah, ngi kwah namar kata ka daw ban kylli pat ïa ka jaitbynriew. Ngi ïawer namar kata ka daw ïa ngin ïaleh ban kylli ryngkat bad ngi ïa ka jaitbynriew. Ïa ngin ïa kylli ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Ïa sa shisien ngin kylli ïa kane ka ri kaba ïeit. Ngin pynlong ïa ka jylla Meghalaya kaba riewspah ha ka ri India. Balei ngim lah ban leh kumta? Mynta lada phi ri dohkha, lada phi tih pung dohkha, phi tih ïa ka pung dohkha, phi pyndap um, phi buh ïa dohkha, are lai sngi saw sngi phi i kata ka um ka la rngat. Oh, phi sngewthuh imat kane ka pung ka dang pei, ka dang leak. Ngan wad nangno ka lait um, ngan sep wut wut. Te kajuh balei ngi duk, namar ba ka pla tyngka jong ka sorkar ka pei thliew shibun eh. Ngi donkam ban sep, ngi donkam ban sep ïa kita ki thliew jong ka pla tyngka sorkar, ban pyndap ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Ynda ngi la lah ban pyndap ïa ka pla tyngka jong ka sorkar, ngin lah ban pynbiang ïa ki doktor, ngin lah ban pynbiang ïa ki nonghikai, ngin lah ban siew tulop ïa ki home guard, ym don jingeh. Mynta kane ka sorkar ka mut ban ong kumno ban pynbieit ïa u paidbah, hana ba weng noh ïa kita ki officer Lokayukta, namar ba ka ktah ïa ka jingmut, ka jingsep jong ki paidbah. Lai ngut ki ong ki weng namar ba ka ktah ïa ka jinglut jingsep, katba ki thung chairman haduh 176 ngut kam lut. Ko ki paidbah, ki mut ma ngi paidbah ba bieit. U MLA jong Subscribe ïa u TV Voice Media ba phin dup ïohi kiwei pat ki jingpyntip bad kiwei ki jingjia.